Ka jingthmu ban pynlong ïa ka dorbar ban jied rangbah shnong thymmai hapoh ka shnong Sumer Latara, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka la pulom noh bad la hap ban pynsangeh noh da ki bor nongpynïaid jong ka Raid Mawbuh, hadien ba la mih ka jingpyrshah kaba jur na kawei pat ka kynhun kaba la pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jied rangbah shnong ha kane ka shnong. La sakhi ha kane ka sngi ba ka jingthmu jied rangbah shnong thymmai hapoh ka shnong Sumer Latara ka la mih ka jingpyrshah na kawei ka kynhun jong kane hi ka shnong, kiba don ïa ka jingangnud ban pynïasoh bad ka shnong Sumer Umbang, kaba dei hi ka shnong kaba marsyndah bad ka shnong Sumer Latara. Hynrei la lah noh ban tem ïa ka jingkynad ha kane ka sngi hapdeng kine ki ar kynhun, dei hadien ka jingtuklar jong ki bor ka Raid Mawbuh bad ruh ka jingpoi stet da ki bor pulit ka Umiam Police Station, ba la lah ruh ban tem na ki jingjia kiba sngewsih. Namar ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng kine ki arliang mamla halor ka kam shnong jong ka Sumer Latara bad ka shnong Sumer Umbang, na ka liang ki bor nongpynïaid jong ka Raid Mawbuh ka la pynsangeh noh shisyndon ïa ka jingjied rangbah shnong ha kane ka shnong, tad haduh ban da lah pat ban wanrah ïa ka jingsngewthuh jingmut hapdeng kine ki ar kynhun. 68 mo. 6 tarik 8 bnai ba 10. Ha u rangbah shnong Sumer Umbang, subject ka jingkyrpad ban rung shnong. Rangbah ba don burom, katkum katei ka phang ba kdew haneng, ngi kiba soi kyrteng harum, kiba dei na ki nongshong shnong jong ka Sumer Latara, da kawei jingmut ngi la rai ban rung shnong noh sha ka Sumer Umbang. Ba saiñ da i Kismon Nongrang, Mording Thangkhiew, Idris Nongkynrih, Misty Dora, Samuel Sohphoh, kine ter ter kiba dei na ka Sumer Latara mynshuwa. Ha u 2010 ki la pynkut noh ba ka Sumer Latara ki la rung sha ka Sumer Umbang. Kane ka shithi peit kaba saiñ ma ki. Peit ne. Peit ne. Ha u 2010. Kane ka sakhi satar ka don pa. Kane ba pynpeit. Ngim don shithi ei. Ngim don ei. Tang kine. Ha kano ka nongrim te? Kaei kane te? Kaei kane? Ta ka sngi ka dorbar ar jaka ka don. Ar bynta ka mon. Ïa u rangbah shnong, ïa u Bah Joseph ruh ki phah buh dorbar mynta sngi. Ka dei shiteng. Ka dei shiteng, ar bynta shithi. Ka dei shithi ba. Ka tu ne. Te ka jingmut kane ba buh arsien. Kane la phah ban pynta shnong ka 4 tarik. Em hadien ki la pynduh ïa kane. Ki la pynduh ïa kane ka nongdoh ka jingpeit parman. Kata ka pynduh. Ki shu ai kopi beit sha u rangbah shnong Sumer Umbang. Te kajuh ka sngi ïa pyrta shnong lang kajuh ka sngi. Te ïa pyrta shnong ïa pyrta shnong. Ka mih ban ka jingkulmar. Ka long ba thaw ban ka jingkulmar na ka liang jong ka Syiem. Rangbah shnong hajuh por ïa pyrta shnong. Ngi pyrta sha myngi la pyrta sha katei nadien. Ngi la ïoh ka shithi ngi la wan mih sha. Ngi la sngewthuh. Balei ngim burom kat ïa kita ki syiem jong ka ri ka raid jong ngi. Peit mano ba receive. Haba phi phah. 3 tarik, 4 tarik. 4 tarik. Ngin ai record. Namar kane ka la rung politics ki pisa. Ngin rah issue politics ïa kane. Shithi ba ar kham ïoh ki bis bila kane jong. Kham ïoh ïa shithi ba ngi la. Ïa phah mynne hadien ngai. Phah phi. Oh, ngi la phah. La phah. Hello. Ise ki rangbah shnong jong Umbang ki kren halor jong kane ka shithi jong jingpynduh. Kine ngin ai mynta ruh ngi lah ban play ki audio jong jingïalang jong ki convince ki meeting ban khot ïa ki briew ban pynduh shnong beit ïa ka Sumer Latara. Ngin ai ki audio. Ki nonglah ban pynlong ïa kane ka kam ban pynïaid shakhmat shaphrang. Namar ba na ka liang jong i Bah Joseph i ong khlem ïoh ïa ka shithi kaba ïa la pynbud hadien. Te namar ba ka jaka ka nang sah myndum, te namar kata na ka liang jong ka dorbar jong u Syiem Rai Mawbuh bad kumjuh kine ki bakhraw, ngin ym lah ban ïaid ïa kane ka kam shakhmat shaphrang bad ngin pynkut noh ïa ka bad ngin sa nang ïa bteng ha ka jingkren hapdeng kine ki artylli ki dorbar. Te tang kine ki ktien ki khyndiat ngin ym lah ban ïaid. Ba ka shithi sha i Bah Joseph i ong ba im shym don jingtip ei shithi ba la phah. Hadien na ka liang jong ka dorbar Syiem Rai Mawbuh, ngin ym lah ban pynïaid shakhmat shaphrang ïa kane ka kam. Te tang kine ki ktien ki khyndiat, ai khublei ïa phi ba kane ka dorbar ka la wai bad ngin ïa pra noh sha ki ïing ki sem ki jong ngi. Khublei. Hello, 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 sngewbha, sngewbha ba ïa sngap khyndiat. Nga tharai kata ka jingïapynshit. Kane ka dorbar ka la wai na ka liang jong Syiem ki la dep batai ïa kata. Hynrei na ka liang jong ki Umbang kim sngewthuh ïa kata ba ki mut ban thaw jingkulmar man. Ba la wai. Te phi kum u paiem jong kane ka raid Mawbuh. Te hadien ba ka mih kane ka jinghuri hura katne hapdeng kane ka artylli ki liang jong ka artylli ki shnong jong ka Umbang bad ka Latara. Te kaei kaba kum na ka liang ka raid jong phi kaba phi don jingtip halor kane ka jingjia? Kane ka kam ka long kumne, jingshisha ngi la buh ïa ka, ngi la phah ïa kawei ka shithi shane. Hynrei ka shithi kaba ngi phah hooid kumba la pyni da i Bah Joseph. Hynrei halor kato ka shithi hadien ka jingpynbeit shane bha ngi la pynkylla noh ïa ka ba ka ym shuh ka jingjied rangbah shnong, ka long kata ka jingwad peit parman ha kane ka sngi. Hynrei na ka liang jong ki rangbah na Sumer Latara ki ong ba ym shym la ïoh kum kata ka jingtip, ka notice kaba kum kata ka. Te na kata ka daw ngim lah ban ïaid shakhmat namar kim ïoh ka jingtip kaba biang na ka liang ka dorbar, te ngi la sangeh noh ïa kane ka kam mynta ka sngi. Te kumba paw mynta hangne ki don ka jingpyrshah halor ka jingmih shnong kine ki artylli. Te na ka liang ka raid ka don kano kano ka jingtip bad khyndiat halor kane ka shnong Sumer Latara? Hooid, kane ka shnong Sumer Latara hooid ïa ki por ki bym shah la don ka jingmih shnong mo. Hynrei hadien bun katto katne tylli ki snem hynrei kam shym don shuh ka jinglong shnong, kim mih khmat shuh na ka liang jong ki rangbah shnong, kim don shuh ka. Hynrei ki la sdang ban pynthymmai noh mynta, lehse ka la long mynta. Te kata ïa kane ka kam ngi hap ban peit bniah bha na ka liang jong ka dorbar Syiem Rai Mawbuh, kumjuh ruh da ka jingtreilang bad ka dorbar jong Syiem Rai. Te halor kane ka jingïoh jong ka jingmih jingkulmar mynta ka sngi, te na ka liang ka raid kaei ka lad ka lynti ba phin pynïasuk hapdeng kine ki ar liang mamla bad ïa ka raid, ïa ka jingjied rangbah shnong phin leh kumno hangne ka shnong? Ïa kata ka kam ki jingpynïasuk ka dei ka ngin peit ba ki kot ki sla, ngin song bishar bha na ka liang jong ka dorbar, ngim lah ban ong ei ei halor kata ka bynta hangne. Te Bah, phi kum uwei na ki rangbah shnong jong kane ka shnong Sumer Umbang. Ka hadien ba phi la don bynta lang ha kane ka jinghuri hura mynta sngi hapdeng kane ka shnong, dorbar shnong jong ka Latara. Te khyndiat phi lah ban ai ka jingshai balei ka la mih kine ki jingkulmar hapdeng kine ki ar shnong? No, khyndiat. Te haba ïadei bad kane ka jinghuri hura ka la mih naduh 1998. Mo, ha 1998 la ka jingïapher jingmut ka shnong Sumer Umbang. Katto katne ki rangbah ki la seng ïa kane ka Sumer Latara ha 1998, 97 kumta. Te ka la mih ka shisha ka la ïai beit. Ki la bun ki nongshong shnong kiba la pynsoh ïa lade sha Latara. Ki la don kumba 25, 26 ïing ïa. Te ka la ïai beit. Te hadien habud ka mih noh ka jingïeh noh jong iwei i rangbah shnong, Bah Mordred Kharkongor. I la ïeh noh kum u rangbah shnong ba la shimti da Bah Joseph Nongphlang, te Joseph. Te hadien katto katne ruh ha u 2010, i Bah Joseph ruh i la phet na shnong. Im don shuh ha shnong jong ngi. I la sah sha Umsning. Ha u 2010 i la ïeh noh ïa ki nongshong shnong baroh khoit. Te kumta ki nongshong shnong baroh khoit da kawei ka jingmut ki la ai kane ka jingthoh ïa nga. Ha u rangbah shnong Sumer, ka jingkyrpad ban rung shnong, rangbah ba don burom, katkum katei ka phang ba kdew haneng ngi kiba soi kyrteng harum, kiba dei na ki nongshong shnong jong ka Sumer Latara. Da kawei ka jingmut ngi la rai ban rung shnong noh sha Sumer Umbang. Ka mut ha u 2010 ka Latara ka la kut. Namar balei, une u rangbah shnong uba sah hangne ruh um don shuh. Te kine ki la sakma ha kine ki nongshong shnong, kumta ki la ai ka jingthoh ïa nga kumba 20 ngut hangne ki longïing kiba la soh sha ka shnong bad ngi. Te na ka liang jong ngi kum ki Sumer Umbang ngi la pdiang ïa ki kum ki nongshong shnong. Bad hadien habud mynta nang katno bnai ei ki khih biang ban pynim biang ïa kajuh ka shnong. Te ngi hangne ngi la khot ïa ki nongshong shnong kiba sah hangne ka dong. Tang hangne ka dong ban pynshai halor ka nongrim kaba ki don kiba kwah ban seng biang ïa kane ka Latara. Te na ka liang ki nongshong shnong ba bun phi i kine kiba don bad nga hangne ki dei na kine ki dong suda baroh khoit, kim kwah shuh ba ka Latara kan don biang. Te kumta na ka liang jong nga kum rangbah shnong nga shim khia ba kan ym don shuh kum kane ka ïing ba ngin long beit kawei, ngin long tylli noh shi shnong, ba kan ym don shuh ka jingïapait. Lada don kane ar shnong ki riew shu kabu kin don ka jingïapait ha ïing ha sem, uwei u para u don shaei, u hynmen u don shaei, ta ka daw ngim kwah ban long kumta. Da ka jingsngewkhia nga kum rangbah shnong nga kwah ba kane ka Sumer Latara bad ka Sumer Umbang kan long beit kawei, ba kan ym don shuh kum ka jingthoh kaba ki la ai ha u 2010. Te ha kum ka jinghuri hura kaba la mih mynta sngi ka dei lyngba kawei ka shithi kaba la ai ban jied rangbah shnong. Rangbah shnong. Khyndiat halor kata ka shithi phi lah ban batai ka ai jingshai. Kane ka shithi kaba nga la ïoh pdiang na u Syiem Raij kaba la ai bor ïa nga ban pyrta shnong. Mo, kum rangbah shnong jong Sumer Umbang. Halor ka kam shnong kam thaw ha Sumer Latara la thoh hangne. Te nga na ka liang jong nga kum rangbah shnong nga la pyrta shnong bad nga la lum kha ïa kine ki briew kiba sah ha dong ban wan mynta sngi, hynrei ka jingleh donbor jong ki tang 10 ne 12 ngut ki briew kim shah ban rung ïa ki hapoh, te ngi la rung ka rung hapoh bad kane ka mih ka kulum karam. Tang ta ka daw. Tu bah rangbah shnong kyrteng jong phi? Ha? Kyrteng jong phi? Nga dei Bah Joseph Nongphlang. Batai bah kane ka jingjia mynta. Te kaei kane ka jingjia long ngi la ïoh katkum kane ka shithi ba la phah ban shnong dorbar ban jied rangbah shnong da wei. Ha ka kyrteng jong nga la issue ïa kane da u Syiem Lim bad u Syiem Raij Mawbuh. Te ngi la khot ïa kane ka dorbar mynta ka sngi. Hynrei ngim poi pyrkhat ba kine ki Sumer Umbang ki wan ban ïasnoh pynban hangne, ki wan lang ha kajuh ka por. Kaei ka jingmut jong ki ka long ba ma ngi ki nongshong shnong jong ka Sumer Latara ngi la don ka shnong naduh snem 97, ka mut 1997. Hynrei ka dei ka shnong kaba ïaid beit, kaba ïaid ryntih, ngi ïoh la ka jong ki skim, ngi ïoh la ka jong ki jingmyntoi na ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te hadien ba ka la gep noh khyndiat namar ba nga shitom ma nga. Hadien ka jingshitom jong nga mynta kine ki riew rangbah bapli ki sngewdonkam ïa nga ban ïarap na mynta ïa ka shnong ha kaba ïadei bad ka jingbym tip jong ki ïa ka rukom jong ka jinglong jingman jong ki skim, ki jaka, ki puta, ki lynti, ki syngkien, namar balei nga la kham senior khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka kam shnong. Te mynta ka sngi pat ki la thoh ïa nga katkum kane ka shithi kaba la ai da u Syiem Lim bad hadien la ai ban pynïaid da u Syiem Raij pat ban pynlong dorbar mynta ka sngi ïa ka shnong Sumer Latara, ka mut kane ka dei ka shnong jong ngi. Hynrei khublei seh da khongpong ha kano ka dur u Syiem Raij jong ngi u la pynlong pynban da ar tylli kita ki shnong Sumer Umbang ba kan wan ban tuklar hangne, ka wan ban pynthut, ka wan ban, nga lah ban ong ka wan ban pynkulmar hangne. Hynrei ngi na ka liang ka shnong jong ngi Sumer Latara ngi don ka lynti kaba beit kaba suk ban jied ïa u rangbah shnong ba thymmai. Te ngam don shibun, ai khublei ïa phi ki security, phi kiba ring video bad ïa ki rangbah, ïa longkmie kiba don lang hangne. Te khublei shibun. Katno ïing eh ki don kine ki shnong? Ngi la bun ha ka jingshisha. Hynrei bun kiba la ha ka jinggep jong kane ka shnong jong ngi khyndiat. Te ki la don hi kiba ïasnoh shaneng ruh ngi lah ban ong Sumer Umbang, Sumer Latara. Namar ka daw naduh mynshuwa ngi la dep pan ïa kane ka u put u sam jong ka shnong ka thaw. Hynrei une u Syiem na ka liang u Syiem Raij um pynbiang haduh mynta te ngim lah ban treikam. Nangno u put jong ngi ngim tip. Hynrei katkum ki skim ba ngi ïoh naduh mynshuwa haduh mynta, wat kine ki community hall, ki ïing dorbar, ki jaka shnong, ki lum jingtep, ngi don lut ki property jong ngi ha kaba ïadei bad ka shnong ka thaw. Bad la ithuh hi ruh wat ka Government of India ruh ïa ngi. Ha kine ki sngi ki bym don rangbah shnong, mano ba ai certificate? Ha kine ki sngi te don hi kiba la ai na Sumer Umbang, don hi kiba lah kiba ithuh ba ïadei bad nga na 4 nombor, hynrei kito kiba nga ïakynduh bad nga, nga dang ai ma nga. Te haba ïadei bad ka jingkynnoh ba ki paidbah na poh Latara ki don ki bym mon ban ïasoh bad ka Latara. Namar balei nga lah ban ong ba kita ki don hi. Namar balei kito ki dei hi ki nongshong shnong jong ngi kiba la ïoh bynta ki jaka puta ki la die lut. Ki sngewthuh ong. Ki la die lut nangne da ki kot ki sla ki don kiba biang. Ki la long kumba shet kylla ïa la ka jong ka shnong. Ha kine sngi la long kumba shah thied, ngi lah ban ong na liang na neng ka mut Sumer Umbang. Ki kwah ban pyni da ka bor. Ngi ngim kwah pyni da ka bor. Te haba ïadei bad ka jingjied rangbah shnong kaba mynta sngi ki la pynsangeh. Te na ka liang ka dorbar shnong pat. Mynta sngi ba namar ba ki ong hana ba ki la phah kawei ka shithi na mynta ban jied, ban pynkylla noh da kumwei u Syiem Raij. Hynrei ngi khlem ïoh ïa kata. Te la pynsangeh noh da u Syiem Khynnah mynta sngi. Te kam development ka long kumno lada mynta ngi ïaid beit. Haduh mynta ngi nang ïoh ki work order ki scheme baroh khoit na ka liang Sumer Latara. Hynrei na ka liang Sumer Umbang kim don ei ei ruh em. Bun wat mynta ha ka Sumer Umbang ki dang pyntrei ka kyrteng jong Sumer Latara. Dei ne em kata? Kata dei ka jingshisha. Ki scheme pynkhana ruh mynta ngi lah ban ong ngi ïoh 135 ïing. Hynrei la chim ma ki. La pyndonkam sha ki Nepali. Dei ne em? Ha. Mar balei dei ki briew ba leh da ka bor. Ngi leh da ka jingstad. Da ka jingïeit. Da ka jingsnoh kti lang. Te ba khublei shibun. Ngi dang ïoh kane kawei ka scheme jong ka VWSC kaba la naduh u snem 2014 ka jingbym don, ka jingjah jong khyndiat jong ka gap jong rangbah shnong haba ïadei bad ka jingshitom jong ngi. Te ngi la ïoh ban kylli biang ïa kane ka scheme jong ka scheme jong VWSC scheme pynkhana katto u snem 2014. Pynshong kaba sngewlyngngoh ma ngi ba ha kane ka scheme jong ka Sumer Latara la shim la pyntrei da ki Sumer Umbang. Bad ki la, bad ka jingpyntrei ruh kim pyntrei shane shapoh Sumer Latara. Namar balei, namar ba ki ai ïa ki Nepali, namar lehse ban ong ka dei kum kynja politics vote bank jong ki ban ai ki Nepali ba kin ïoh namta ka politics. Hynrei ngi khlem trei namta kata. Ngi trei namta ka jingbha jingmiat namta u nongshong shnong. Namar kane khamtam eh ka dei ka scheme jong central kaba dei jong ka Swachh Bharat. Namar ba hangne ngi i ba bun ba ki pynkhana ki dang leit harud wah. Kane ka scheme la shna khnang namta ban shna pynkhana harud wah ban lait na ka jingjaboh jong ka wah. Hynrei ki khlem shym leh ïa kata, ki leit ai sha ki Nepali. Ka dei ta kawei. Bad nangta ki don ki scheme jong ka NREGS ngi la dep form. Ka ngi ïoh ïa kane ka footpath mynta kaba shi 2,99,000. Kane ka la dep register ngi naduh u snem 2007 hapoh ka MRGS. Te mynta ngi la ïoh biang ïa kane ka work order. Namar balei ka ithuh ka central government ïa ngi, namar ngi don u census code uba dei 27081. Bad kawei ka state code ngi don, ki district code ngi don, ka sorkar ka development ki ithuh ïa ngi, hynrei kaba long ba kane ka kam, ka kam shnong jong ngi ka long ba la leh politics tang ban lait ban duh ïa kane ka Sumer Latara ban duh ha ka vote bank. Namar lada ngi ïoh Sumer, ngi ïoh shnong, ngi pynim ïa kane ka shnong, ki duh haba ïadei bad ka vote bank jong ki. Khamtam eh u rangbah shnong jong Sumer Umbang u dei u hynmen jong u Don Sumer ban leh donbor ha kane ka sngi. Te na liang jong ngi, na liang jong ngi nga long, ngi sngew lyngngoh ba balei ki wan leh donbor hangne namar kim ïohi ïa ka roi ka par jong kane Sumer Umbang, ka Sumer Umbang, namta ka Sumer Latara. Namar ki leh donbor ban pynduh beit ïa ka jingïoh jingmyntoi na ka sorkar, government, state government, naduh ka central. Haba lada ngi kwah ban pyni phin pynshang baroh kawei ka shnong jong Sumer Latara, ngin pyni ka scheme aïu ba la leh. Ym don ei ei ruh em. Wat ka umbam umdih kim don. Wat haba ïadei bad u khaw ration ruh ngi ïoh na ka Sumer Latara. Hynrei ki kam ba ki ong ba dei Sumer Umbang ki ong ban pynduh, ki pynshoi pynshit hangne hapoh shnong jong ngi ïa ki nongshong shnong. Ba ki ong ba ngin pynduh noh ka um, ngin pynduh noh ïa u khaw, ngin pynduh ïa ka umphniang sharak, ngin pynduh katba don hangne ha shnong lada ka Sumer Latara ka im. Bad ngi don ruh ka evidence kaba ngi kwah ban pynshai sha phi lyngba ka media ba ka pyrthei baroh kawei hangne hapoh Meghalaya jong ngi kin tip ba ka shnong Sumer Latara ka im kum ki mraw ki briew. Ki im kum ki mraw namar ba ki long ba ki tieng, namar ba ki don ka bor pisa, ba ki don ka bor ha politics. Ka dei kata kawei. Ba ngi pat ngim don ka bor pisa, ngi don ka jingstad ban trei lyngba ka jingïohnong namta ki baduk basuk ha ki nongshong shnong lyngba ki scheme jong central scheme, ki state government scheme kumjuh. Ngi ïaid sha man bynta ki office ki ithuh lut namar balei ka central government ngi ki ithuh namar ngi don la jong census code. Bad kawei ruh ngi kwah ban pynshisha ïa phi ba ka don ka sngi ka mut pynduh ïa census code jong ngi. Hynrei shu rukom kam dei pynduh census code haba ka sorkar ka central ka la ai ïa ngi census code ba ngin trei namta ka bha ka miat jong u nongshong shnong, wei wei u baduk kin ïoh ïing baduk, kin ïoh ïa ka scheme NREGS, ki paikhana kine kita na dong dong. Ngi la dep shon ruh ïa ka ïing baduk man ha kine ki sngi mynshem snem 2018 ngi ïoh haduh 26 ïing, kato ruh ngi la dep ïoh 26 ïing. Ka dei kata ba ngi la trei bha ma ngi mynta shakhmat ban ïoh nong namta ki nongshong shnong kine. ki sngew duhnong namar ba ngi trei na bynta ka kam jong u duk u suk, namar ki duhnong kawei ka long ba kim kwah ba ki nongshong shnong ne ba kin shai, ba kin mih pyrthei, ba kin tip ba ka Sumer Latara ka dei kaba stad bad kaba trei kam sha na bynta u duk u suk. Tang ne tang ine bynta nga kwah ba i Assistant Secretary in pynshai halor, ban clarify halor ka jingong utu u rangbah shnong jong ka Umbang ba ong ba la join shnong shatei ha u snem 2010, nga kwah ban in ai shi kyntien, shi kyntien ar kyntien na bynta kata. Batai lang ba shnong Sumer Latara ngi don kumba 78 ïing. Te ki don, ka ïing ka don 78 ïing bad don ruh kiba don jaka, ngi kata ngim pat lah ban ai jingkheiñ. Te da kheiñ ïa ka jingbun briew te ngi lah bun ba ne hapoh shnong Sumer Latara. Te kaei kaba nga lah ban ong ba kum u rangbah shnong jong ka Sumer Umbang ong ba ngi la rung shnong shapoh Sumer Umbang. Te nga na ka liang jong nga, nga pynshai ïa kane ha ki por bym don rangbah shnong ha ki por, lehse ka jingshitom jong rangbah shnong jong ka Sumer Latara. Bun ki briew ki la shim certificate haba ïasngewjan ba kano kano ka shnong ruh. Te ngi ha ka jingbym banse ngi shim nangne najan na Sumer Umbang, kam mut pat ba ngi rung shnong shapoh Sumer Umbang. Te kaba nyngkong ka long ba ki briew hangne ki tieng ïa ka ïing jong ki namar balei ba ki don ka spah. Ki lah ban thied, ki lah ban pyndonkam kum kitu ki klat plastik, ki pyndonkam da la dep ki use ki bret noh. Te ngi ngim dei kum kita, ngi ïeng na bynta ka nongrim, na bynta ki jaitbynriew ha kajuh ka por bad na bynta ka shnong ka thaw. Hangne bun ki paidbah ki tieng na ïa ki namar ba lehse don na ka liang ki balang. Nga ïohsngew ki ong ba ngim nud ban rung shnong sha ka Sumer Latara namar ba kim ai lum jingtep lada ïap. Te kum kita kiei kiei ki pyntieng ïa ki paidbah khamtam ïa ka balang. Ki ong lada ïap ngin ym ai lum jingtep. Katba ki Muslim kiba ïap na Umsning, napoh 4 Number, na ei na kawei ka jaka ki wan tep hapoh Sumer. Ïa kata ym donkam ban pan jingbit na u rangbah shnong jong ka Sumer Umbang. Hynrei ïa ki nong Latara pat ki ong lada ïap ngim ai lum jingtep. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ong ba u rangbah shnong u kren lamwir, um tip ïa ka jingshisha. Hynrei shisien ba dei hi ka lum jingtep, ka balang ka tip kham bha ïa kata. Hynrei une u rangbah shnong u bat bor wat ïa ka lum jingtep ruh ban pyndonkam bakla ïa ki paidbah ban pyntieng, ban pynsmit lada phi rung shnong sha Latara ka mut ngin ym ai lum jingtep. Te kaba ar, kum u Anthony Sumer, u ong bun ki nongwei suda hangne. Ïa la jong u don shnong haei? U Anthony u dei u nong Mawlai, u la sah sha Mawlai. U wan business hapoh Sumer. Kumno ma u lah ban long assistant rangbah shnong, balei ki nongshong shnong hangne kiba don jaka kim lah ban long trai shnong? Te ma u sah sha Mawlai u ong nga dei u trai shnong. Ïa kine kiba dei don jaka hangne u ong kim dei ki trai shnong. Katba ma u lada pynshisha ma u kan ym dei u trai shnong. U sah sha Mawlai, ka ïing jong u ka don shatei. Katba u kam bad nga dei u trai shnong. U bat ruh ïa ka kam shnong kum u assistant rangbah shnong, namar balei u mut ban dominate ïa kane ka shnong. Na kita ki 78 ïing, katno ïing kiba kwah ban leit shaphang kawei ka shnong bad hangne? Ki na ki 78 ïing ki don ki paidbah, ki rangbah ki bun kiba dei ki jong ngi. Tang ba ki khynnah bun, lehse ka jinglong khynnah mo, ka jingshah thied, ka jingshah pynbieit, da ka jingpyntieng ha ki balang bapher bapher ban ym ai lum jingtep. Ki ïa kyrshan ïa ngi haduh mynta, tang ba mynta ka sngi ruh ki bun ban wan, tang ba kim nud ban wan. Ka dei tang ka jingtieng ba ki lah ban rngam shon ki. Ka dei tang kata.